ngok men ha kani ka por ni yo ka ban ya don run kat lem bat pi sa chi sien pat ya ka ban wan ra ya ka tin ka jong U Blei ka ban long ka jing man toy nam ta jungi I wei pi wei tin ka jong try ka long ka jing man toy ngi na ba ka ai ngi ka jing hikai ka snang ngi ka pen bet ru ya ki jing melien ki jongi ya ka jing long ka jongi wat ka yalam ru sha ka jing pen melien ya ka ta ka hok ka ong U try ya ka tin ka jong U but ni sngow tanat ha kani ka por ba ngi don bat ngi kini kna baro ki ba shim bentalem ya ka ban yo ya ka jing hikai na ka tin ka jong U Blei but ha kani ka sngi ngin le ya ka ban le ban pet ke ai ka ba ka tin ka jong try ka hikai yengi kan ba U try umon ya ka ban shong bat ban sa ha ka yeng ka ba kumno tin ka jong U try ko ong ba U try umon shu ya ka ban shong ha ka ta ka yeng ka bala te da ki ti ki brio Henry U Blei umon ya ka ban shong hakata ka yeng ka ba U Blei hi ula tha da ki ti ki jong U ka ba long manga bat mapi bat ha ka ni ka por ngi don ki ni ki khna ki ban shem ban tale mi ka ban le ban draw bat ban yoi ka ji hikai kat ba ki draw kan ha ka ni ka por ba ki ai rong ki ni ki jing draw ki jong ki ya ki ta ki arjat ki yeng ka wei ka ba de ka temple ka ba U Blei ula thau ka ba long ka ni ka met ka jongi bat ka ba ar ka long ka ta ka temple ba ki ti ki brio ki la thau ngin sedang ha ka ni ka por Tin ka jong Blei ka keli ya ka wei ka jing keli ha ka kitab jong U Isaiah ka lenong ka bah rew pon rew ka tin ko ong ba ka yeng ka ba kumno kan ppte na ka benta ka jonga na ba ki ai baro ka bangingi yo I ha ka ni ka perthei de U Blei U bala thau ya ka kan but ngimla ya ka ban pensakut yu try U Blei jongi ha ka ta ka yeng ka ba ni ki brio la ne ki ti ki brio ki la thau ya ka na ba U Blei jungi ulong ba kraw kata unumla ban sakut la ne ban rung la ne ban nyam tang hita I sau kan ro ka ba ki ti ki brio ki thau Henry U Blei ong ya ki ai baro de ki ti ki jonga bala thau te ka yeng ka ba kumno pi pen thau ya ka ba nga ngan shong sa hang ta kan na ba tin ka jong Blei ko ong na ka kitab jong U Isaiah lenong ban rew pon rew ba ka beneng ka long ka ket ka jong U try bat kani ka khndo ka ba nga ban ma pingi ngi sa ka long ka ta ka jaka yu ka jat ka jong U try te hangno pat pipi tharai ba U Blei u ba kraw kata bayar kata u ba don haki jaka baro pi tharai hangno ngi la ban bu ya uta U Blei kan tin jong try ko ong ba dei kita ki yeng ki bla thau ki ti ki brio ba U Blei umon ya ka ban shong Henry U Blei umon ban shong hakata ka yeng ka ba U Blei ula thau hi da ki ti ki jong U bat fitem ne am ha baret baro ba yanga ba dia pi ni ki brio baro ki baring man sim de U Blei kan bala thau yingi te U Blei umon ba unsa kan hapo jongi na ba ka ting ka jong Blei ko ong ba kata ka jaka shong that ka jong U Blei ka long kata ka temple kan ya ka bala khot U brio lani kata ka donot ka banga ba mapi ngidon U Blei ushong hapo ka donot ka jongi kan U Blei umon ya ka ban shong that hapo jongi ha ka nu ka yeng ka bla thau di ki ki brio Henry umon ya ka ban shong that hapo ka jingem ka jongi wei pi wei hapo ka donot ka jongi wei pi wei kan but sa ka wei ru ka ting ka jong Blei ka hikayengi ka batai badai ya kita kan ba U Blei ukmi kita ki brio
don ya ka donut ka bas ngosi kan ong kting ga jong utrai kum kata kan ka donut U Blei U khmi bat ha kan ga por U Blei U ongru henrei ha uni U brio ngan khmi wat ha uta u bas ngauduk bat u bas ngosi ka mensim bat u baknyu ha ka ktin ka jong utrai bat ngitip ba kayeng ka bakumno U Blei umon ya ka ban shong that kadai hakum kata ka donut ong ka ktin ka jong Blei ka bas ngauduk ka bas ngosi bat kita ki brio ki badan ka donut ka ba ngauduk bat bas ngosi bat ki baknyu kan ha ka ktin ka jong utrai tin ka jong Blei ko ong ru ha ka gospel kat kum Mathias kelonong ka basan ba suk ki ba ngauduk ha ka mensim na ba habangi long kita ki brio ki baduk ha ka mensim ngi ngautu bangi daladi ngim la ban le ru em hangi daladi ngim don kanu ko bor bangin le ru ha ka jing em ka jongi ngim don kanu ko jing start naladi ngim don kanu ko jing nang naladi handai ki baro kat ka bangi ngi don ha ka jing em ka jongi de U Blei bala ai ken de U Blei bala pen long ngi kum bangi ngi long bat de hakum kata ka donut ken ka bas ngautu ba ong ba try ngam long ru em ngam don ru em naladi handai try de ka jing pen la ka jong mi try de mami bala ai ya ka jing start ha ka jing em ka jonga try de mami bala pen long nga kum ni ba nga long but fitem ne habangi don kum kata ka mensim ka bas ngauduk ban ong ba naladi ngam don try de mami bala ai nga ki baro kat ka banga ngadon ka kting ka jong Blei ko ong ba jongki kan kalong ka hima ka beneng bat fitem ne habangi ngautu ya kata U Blei U ong ba ngi syempat ya ka hima ka jong U Blei kan ya kata ka hima beneng ka jong U try Jesus Christ bat kum juru ko ong ba u try U khmi hakum kata ka mensim ka ba ngosi bat fitem ne habangi ngosi ka kting ka jong try ko ong na ka gospel kat kum Mathias kelonong ka basan ba uji su ong suk ki ba ngosi na ba an pentengan ya ki bat ngakwa ban ong pi ba kani kalong ka kubur ka babha habangi ngosi ba don ba keren benyengi hendai ngi le kemen pat hakum kata ka poru balai namar ba U Blei pat u aya kata ka jing pentengan hanga bat hangi baro kan bat finken mauru ba U Blei u ong ngamon bat ngakmi hakum kita ki brio ki ba kenyuru haka ktien ka jonga bat fitem ne ya ka ban kenyu haka ktien ka jong Blei ka ba mot ayu ya ka ban kenyu haka ktien ka jong Blei ka ba mot ngi shep ting ya u bat kalong ka ba bha bangin shep ting ya u try ngim shep ting ya ka kabala ban penjot no ikan met ka jongi la ni ka do ka jongi ong kni ka jong try rengi shep ting pa di uta ka U badei U Blei U badon ya ka bor ban penjot wat ikan met ka jongi bat kum juru ikan ka mensim ka jongi ka badan hapok ka jongi bat kum ta nga kwa ban ai jingker men chapi leng ba ka ktien ka jong Blei ba U Blei U wat bat U khmi kan ya kita ki breu ki badon ka mensim ka bas ngauduk ka bas ngosi bat kum juru kam tam ki ba kenyu ha ka ktin ka jong U Blei tungin long manga ban ma pi baro man la ka por man la ka klemat ka jing em ka jongi ki ba shep ting kan ya ka ktin ka jong utrai nang ba shopping in le ka nu ka ngin IT ya la de sha utrai bat fin kan mau hangnu ba pi don ya ka ka ktin ka ba pi kren ye ki jingmot ki ba pi perkhat kan ya ki ka ba pi ngap hangno ki kijat ki jong pi ki lam ye pi kinu ki kam ki kti ki jong pi ki trei la ne ki kta fin kan ma ha kata ka por ba fin shep ting fin bu ya ka jing shep ting ka jong ka ktin ka jong utrai ha po ka jong pi na ba ha ba ngi don ka jing shep ting lanu ru nginum le ka ka ba pen ngosi ya utrai la ne kam tam ka ba pen bitar ya u try ngitep ba nginum le kanu ka ba snew nginum yat hakata ka jaka ka badon ki kam ki basniu nginum keren ru kinu ki kentien ki basniu lane ki bathala nginum ya perkhat ru ya kita ki jingmot ki jing perkhat ki ba
snew. Kabaya lam yingi syaka jing snew bat habangi done ka kum kata ka jing syap tieng. Nginget ba utrai un ai hanga bat hapikan ya kata ka jing start. Bat nang nungi yo ka ne ka jing start bangin kiar na ka ban keren ka ba snew la ne ka ban bamru ka ba snew. Bon sin fitem na am hakki baret. Kidon ki katu ka ni ki ja jing bam ni la de tep lupa ba kalong ka ba snew. Handai wat ka taru ni bam. Daka mensem ka ba ngorem. Handai wat ka taru ni ble. Ni snap iki ke basneo. Ni la tep lupa ba kani kalong ka basneo handai ni snap yaki. Kidon ki jaka ki ba long ru ki basneo. Handai wat ka taru ni la tep lupa ka jing sneo ni yat pat syakum kata ka jaka. Fen ken mau hakum kata ka por haba fila pendap ila de ka kting ka jong utrai. Haba fila khot kerpat yo Jesus Christ ha ka jing em ka jong pi ha ka donut ka jong pi. Ba U Blei un penlong ya kani ka met ka jong pi ka temple ka ba U Blei un shong that bat un shong ne hapo ka jong pi bat nganget da lele ru pinum le ka no ka kam ka ban pen bitar ya U Blei namar ba ngitep ka ting ka jong try ka pen shai hangi ba kani ka met ka ba ngi ra kat chabe ngi le kani ka long ka ying ka jong U Blei hey ba U Blei umon ba un shongsah hapo jonga ba jong pi iwei kan bat ka tiga jong try ka hikai ru ingi thek ya katahi ba kumno ila ban tikna ba U Blei umon ya ka ban shong ne hapo ka met ka jongi la ne hapo ka donut ka jongi la ne ha ka jing em ka jongi katangi syam na ka tin ka jong U Blei ko ong ka pen ken mau yangi ha ka ne ka por na ka shithi ka ban ning kong shaki nong koren na ka lenong ka ba lai ka dokhat ka ba kan real ko ong kum ni pi pim tip ba pi long ka ying shong U Blei bat bau men sim U Blei u shongsah hapo jong pi ti lada unu nuru u penjot ya kata ka ying shong U Blei ya utakan U Blei un sa penjot namar kata ka ying shong U Blei ka long ka ba khut bat ka ba long ma pi kan fen ken mau habe it baro ba kani ka mat ka jongi kam dei shu ka jongi handrei ka dei ka ying shong ne ka jong U Blei kani ka ying ka ba U Blei ula thau hi dala di kalong ka jaka shong ka jong U Blei bat mensim ba khu jong U tina mar ba mensim ba khu jong U try ulong U ba khut ni ju ong lupa mo ni ju ong U Blei u pa U Blei u kun bat U Blei mensim bat uniu mensim ulong sim u ba khut tela da uniu mensim ba khut u shong hapo jongi ka ba mut kani ka yeng ka ba ngi ra ka ba long ka jong U Blei ka dei ban long ka ba khut te fen kan mau fen sumar khut ya kani ka temple ka jong U Blei da ba nganget haba phijule shaka yeng mani la ne ka nu ka yeng ka ba phijule ban shakri u try pinum yo I ba ha kani ka yeng ka jong U Blei bala thau de ki kti ki jong U Breu nginia bread I kinyut hang ni hang te ngimju bia hang ni hang te ngimju kran ya kaktien ka bam dei hakum kata ka yeng telada nginang ban sumar khut bat ya ka ban buram ya kata ka yeng ka jong U Blei bala tha de kikti ki jong U Breu te kanu tam pitarai ngidei ban sumar khut bat ban buram ya kata ka temple ka jong U Blei ka ba U Blei hi ula thau ka balong kani ka met ka jong abat jong pi nget ha kani ka por fin ngau tu ba U Blei uman ayu na nga ba na pi U Blei umon ya kani ka wei bat ukmi bangin sumar khu ya kani ka temple ka jong U Blei na ba fitem ne kani ka met ka bangi ngi don manga ban ma pi ktir ka jong try ko ong ba kani ka met kam long shu ka jongi balei namar ba kani ka met kala deino ka jong U Blei hagasngi ka bangi ngi IT no ila di sha U try jisu habangi khot kerpat keteng ka jong U ban ngi ong try ne me wan ban shongsah hapo ka donut ka jonga bat nadu kata ka por U Blei u shongsah bat u shong that bat u shim tino ya kani ka met ka jongi ban long ka temple ka jong U te kumta ka long pat ka kamram ka jonga ba jong pi bangin sumar khut bat ngin buram ya kata ka temple ka jong U Blei bat kumbangala ong mene ba kani ka met ka jongi kam dei shu ka jongi handai ka dei no ka jong U try bat ya kata nga kwa ban pen I shapi mdei ba ong mga handai ka ong ka ktin ka jong U
try. Na ba fitem na ya kaning isyam na kaju hi ka shiti shaki nong koren kalan nong ka ba henrio kadakot ka ba kat kandai ko ong kumni. Hatu pimtip ba kata ka met jong pi ka long ka ying shong umunsi makut uba hapo jong pi. Ya uba pila yo na U Blei but ba Phi Long laki jong hi namar la thien no ya pi da ka dorba te namar kata tu pendon burom ya U Blei ha ka met but ha ka mensim jong pi ki ba long ki jong U Blei pi hang ni ha baret ba ka ting ka jong try ko ongingi bang kani ka met kam long shu ka jongi balai namar ba ya nga ba dia pi la thien da ka dorba ong ka ting ka jong U Blei but kumta kam long shu ka jongi kala long ka jong utrai bat ka kentu ya nga ba de pi bangin pendon burom ya utrai lengba kanika met ka jongi nganong yi pi kam dei e tang habangi don ha ka jeseng lane ha ka yeng mani nengi don ha pedeng ka jing shakri bangin yaro ngin mani utrai nginong o yaro utrai praise the Lord mangi ju ong kum ta habangi don ha pedeng ki para banget lane ngi don ha ka jeseng lane ha ka yeng mani bat ni ra ki kti ngi mane yu haba ngi ruai ngi thap ki kti bat ni shat ngi lek kemen ru henry haba ngi mi no pat na kata ka yeng mane ya ka bangi ngi ju perkhat ba o U Blei udan hangta langi mi no nang ta pat ni lem no ngi jalong kumju hi kumbalong kanika perthai ngi kran hi ki ju ki kentin ki baju kran ngi sedang ban mut ban perkhat ban le ki e ki badai jong kanika perthai ti a bangi num long kum ta Handai hangnu bangi ngidon ngin pendon buram kan ya ka taka temple ka jong utrai ka badai kanika met ka jongi ngin pendon buram ya utrai lengba ki ktin ki bangi ngi kren ai ba ka taka ktin ka thli ka jongi kat ka bangi ngi kren kan long ba ya ka ban pendon buram ya utrai ngin pendon kam ki kentin ki badai na ka bible ngin ai jingkermen ngin ai mensim ya ki wei rupat habangi flash pangu jisu habangi perkat ru haki jingmo jing perkat ki jongi ai kan don bet kata ka ba khut ki kti ki jongi ai kin kta bat kin trai ki e ki ba pendon buram ya u try bat kini ki kijat ki jongi ba hangnu ngi yat ngi mare ngi kenti lani ngi shat ngi lekamen kan long bet na ka benta ka jong u try bat kini ki khmat kin khimi bet cha ki e ki balong kenja beneng ngin perkat ngin ya le ban ya be kan ya kata ka hok ong ka ktin ka jong u try panginget ha ka ni ka por yo ma e ka jingker khu leng ba ka ktin ka jong u try bo try shisha un shem snow bha ya nga ba dia pi habangi la nang ya ka ban pendon burom yo try leng ba ka ni ka met ka jong i fin pendon kam ya ki e baro kat ka ba U Blei ula ai happy ya ka ban pendon burom yo na ba fin kan ma sa isin ba U Blei ukmi ya kita kibril kibadan ya ka donut ka ba snow duk ka donut ka ba snow si bat kam tam e heb baret baro ki ba kenyu lane ki ba shep ting ya ka ktin ka jong U Blei na ba haba fila snow tu ba kane ka met kam dei shu ka met ka jongi handai di uji su Christ ubala thiet no ya ka da ka dorba ula siu da ka dorba ka balong ka snam ka jong U ula IT no ya la di ya ka ban yo pat yangi na ka banta ka jong U ula penlong hok yangi kan bat u khot yanga ba de pi ki khun ki jong U tengin lekmen ha kata ka jing penem ka jong U Jesus Christ te fin ken mau fin da sumar khu ya kata ka temple ka jong U try bat pendan burom ya U try leng ba ka deka met ka jong pi da ba fin ken mau la da ngim le kum ta kan don ru ka jing maham nam ta jongi I wei pi wei balada ni penjak burom ya U try lada ngim nang ya ka ban sumar khu ya ka deka met ka jongi bat ngim pendan burom ru ya U try kan ting ka jong try ko ong kum no ko ong un pen jot no ting ngim mon ba U try un pen jot no yangi hande ngi kwa ba U try un nang yai tei shu ka nya ka jing em ka jongi ngange ha ka ni ka por ka long ka jing men toy nam ta jongi I wei pi wei leng ba ka ni ka jing hikai bat ki khna baro filadem bat filas ngau tu ba ka temple ka ba U Blei umone ka bansa ka dei kai ka ying mani ne ka met ka jongi amen tingi le ban IT na show try le ban duai ba U Blei un wan kan ban shongsah hapo ka jongi bat ngi ngin long kai
ka temple ka jong U Tingin le ban dwai ha kani ka por. Everybody close your eyes and join your hands. But nga kerpat ya piru ki ba pet yangi ha kani ka por leng ba ka Potternet Kidzo. Piru fin shem mental lem bat ni ha kani ka jing duai. Bat fin kot kerpat ya uji su kan hapok ka Donald ka jong pi kenang ba Phi Long ka temple ka ba ka jong U Blei. Bat fin pendon burom yu u But fin sumar khoi ru ya kata ka temple ka jong u try. Ngini ban duai lang ha kani ka por. Ngin ong lang baro try Jesus. Try Jesus. Iwan ban ai ngu ya mi. Iwan ban ai ngu ya mi. Ba me la pentep shanga. Leng ba ka ktien jong mi. Ba nga. Ngalong. Ka jaka shong ne. Jong mi. Try. Make me ya nga. Bangan sumar khut. Ya kani ka met jonga. Bat ngan pendon burom ru. Ya me. Leng ba kani ka met jonga. Try Jesus. Wan mami. Ban shongsah. Hapo jonga. Ha ka donut jonga. Ba mehi. Men yo lut ya nga. Banga ngamlong shu jong ladihi Henry dei mami ba hapo jonga ngeduai bangan yo kan ya kata ka jing start bat kabor bangan sumar khut ya ladi bat ngan pendon burom ya mi hakerteng uji su ngaduai da ka ba ai ngo yemi amen te hadu begini syambyang pat ba Phi da ka wei pa ka jihikai na ka tinga jong Blei bat nang ne baro hadu begini syambyang bat Phi pat sa ka wei pa ka jihikai ngini ong no bye. Where is the temple of the Lord? I am the temple of the Lord. Nga kwa fin yer wai lang ban ngi bat fin ken mau ba ngi de ka temple ka jong utrai kan ka yeng shong that ka jong Blei. Where is the temple of the Lord? Where is the temple? Where is the temple of the Lord? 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 I am the temple. I am the temple of the Lord. Yes, I am. I am the temple of the Lord. Do you believe? I am the temple of the Lord. Yes, I am the temple of the Lord. The Lord has bought me with a price by the blood of Jesus Christ. And I am the temple of the Lord. The Lord has bought me with a price by the blood of Jesus Christ. And I am the temple of the Lord. Where is the temple? Where is the temple of the Lord? Where is the temple of the Lord? Where is the temple of the Lord? Now where is the temple of the Lord? You are the temple. You are the temple of the Lord. Yes, you are the temple of the Lord. You are. You are the temple of the Lord. And do you believe that you are the temple of the Lord? For the Lord has bought you with a price by the blood of Jesus Christ. Now you are the temple of the Lord. For the Lord has bought you with a price by the
Christ. Now we are the temple of the Lord. For the Lord has bought us with a price by the blood of Jesus Christ. Now we are the temple of the Lord. I am the temple. I am the temple of the Lord. Did you ever know that I am the temple of the Lord? You are the temple of the Lord. Yes, you are. You are the temple of the Lord. And we are the temple. We are the temple of the Lord. We are the temple of the Lord. Yes, we are the temple of the Lord. And we are the temple of the Lord. Ginajing tap to you try niga poy. Amen. You roy try. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
happy birthday to you, children. In Jesus' name, amen.